Kublai P Season Part Office of the Director General Assam Rifle Shillong 793010 Advertisement for recruitment through compassionate ground appointment scheme in Assam Rifle 2026 Kalas date abang tapipin apply kini ka application kede offline mo but kalas date bapin apply kini kemud kende ka kadwai tarik jug brai me arjar apun reu but hadin jung kani kinom kibawan apply hadin jung kani kinom simsu hakabai de but kini ki post ki balai po jung kani Assam Rifle kende bo shispa tame kini post ki balai but ki bala ban apply kini ki post ki balai jang ne jung ka Assam Rifle kemud kade tang nam tai jung kitu ki candidate ki badon ki bahiyeng ki long ki men ki para ki long ki mi ki pa ki batre po jung ka Assam Rifle kemud kila ban apply laki de gitu ki bahiyeng ki mi ki pa lani ki men ki para ki jung phi ki ba tre po jung kadi ka Assam Rifle personal kemud ba kitu ki bala sapania pa kinu ki daw berkum juru ki bayap hakapor ki tre berkum juru ki ki daw berkum juru ki baja hakapor ki de po jung ka service kemud kitu ki kenal lani gitu ki candidate ki ba don interest ikani gitu ki ba de ki bahiyeng ki jung phi ki batre po jung kadi ka Assam Rifle kemud phila ban apply kemud kitu ki bom don ki bahiyeng ki batre po jung ka Assam Rifle kemud phim la ban apply phila aru ban apply offline ni kane dak benta phila aru ban pha sapo jong ka email ki application ki jong phi nam tai tu candidate ki ba long eligible hakabai de ban apply ki ni post sapo jong ka Assam Rifle dak ba pha ya ka application draft sapo jong ka email bat karali nam ta jong kini ki post sapo Assam Rifle kan dai be thau banai Julai bat Agos adar upun reu sapo jong ka Lokhra Assam ki bala ban le sapo jong kane ka rally mutang kitu ki candidate ki balade ban apply lani kitu ki balong eligible lani ki balade ban register apo jong kini ki post na po jong ki email berkum juru kin sapa ki message apo jong ka email lane kin umluru yapi apo jong ka official website www.assamrifle.gov.in kemud pila aru ban check na po jong kini ka official website ikani ngan saburu apo ka description box sajanga ba pinyo ikani ka website dak ba pila aru ban check na kapor sakapor ka be de bat kini ki post berlada ki pha ikinu ki jindon kam khana bapin yo kat kum kini ki post ki don kat kum ki post streetwise ki don hadu shispa khanyo tali ki post apo jong kani ka Assam Rifle compassionate ground appointment recruitment arjar apun reu ki post serial number ki long kum ne ka baning kong kadiga Rifleman nane Riflewoman general duty GT kandelang nam ta ki kenthe bat ki senrang ru kumju ki nambar jong ki post ki lai chaduk dai pesan tali nam ta jong ke GD apo jong kani ka Assam Rifle bat ka ba ar kali ka Warrant officer Cipher kemud kede nam ta ki senrang kade nam ta ki senrang kani bat ki post ki lai chaduk tu tali ka balai kadi ka Havildar Clerk nam ta jong ki senrang bat ki the kumju kani ka don lang ki post ki lai chaduk lai tali ka basau kade Rifleman electrical filter signal EFS kani pot kade tang nam ta jong ki senrang kalai chadu arteli ki post kabasan pat kari ka Rifleman Lineman LMN field formal only pun kade nam ta ki senrang kane ka post kalai tang iwe berkeban reu kade Rifleman Armourer kemud kane kade tang nam ta jong ki senrang ki post kalai chadu arteli kabanyo kade Rifleman recovery vehicle mechanic formal only kani kade tang ta jong ki senrang ka post kalai chang iwe ka phra kade Rifleman Electrician mechanic vehicle EMV kani pat kade tang nam ta ki senrang kani ru ka post kalai chang iwe ka bakhandai kade Rifleman Metalsmith kani kade tang ta jong ki senrang ka post kalai chang iwe ka bashpho kade Rifleman mason formal only kade tang ta jong ki senrang kani ka post kalai chadu artali ka bakhadwe kade Rifleman storekeeper technical electrical mechanic engineering formal only kane kade tam tai jungki senrang ka post kalai chang iwe ka bas khat ar kade ka Rifleman vehicle mechanic VM kane pat kade tam tai jungki senrang kalai chang iwe ka post ka ba khat lai kade ka Rifleman engineer equipment mechanic formal candidate only kade tam tai jungki senrang ka post kalai chang iwe bat ka total post sam ta jungki ni baro ki post ki dan hadu shispa khanyo tali hakabai de bat kini ki post kila ru ban pendunal ani kila ru ban penbun nam ta jong kini ki vacancies kila ru ban pente bp kat kum ka subject na pojok ka Assam Rifle
kila aru ban penkala nak gunu kidau la se hakabai de berka advertisement nani kila aru ban cancel lekane lada kinon kinu ki dau. But eligibility nam tanjung kani kemud only one dependent family member of Assam Rifle personnel who were killed in action died while in service, discharged from service on medical ground and missing while in service are eligible to apply for compassionate ground appointment. Kemud ki balong eligible kani kemud tang kitu ki badon ki bahaying lagi long ki kimi ki pa ki mani para ki batrei po jong kani kagum kini ki dau kemud pila ban apply kemud gitu ki bom don ki bahaying ki batrei kum kini kemud pimla ban apply dam tajung kani ka advertisement ka baide berkini ka Assam Rifle. But nam tajung ka age limit kemud code of deed for reckoning of age limit kemud kin sim merani kin kenbet minimum merani maksimum kerkum jongka age limit nadu jongka sitrik jong benai January ar pun riu. Hani ki klem pensioni kebai de berkas nem hanrei minimum kan dai bet lani kin sim bet karpas nem chaneng asu tharai namar hani ki klem ai hanrei ka maksimum pat ngamla bantep namar hani ki klem pensioni habai dia berka maksimum berka minimum handai ka minimum ngalaman selaban jubu ru nak menta jong kini khat pras nem shaneng berka pay scale nam ta jong kini kemud kin sapente bp la nei kila ru ban penbiang ip habai dia berka Assam Rifle personnel berkumno bapin apply kini mud candidate shall submit their offline application kemud ba ki candidate ki bakwa ban apply kini kemud ki haban submit ka offline application as per format attached along with self-attached copies of education certificate. Kemud kila ru ban attached lang batka self-attached copies ki jongpi hakabai de batka education certificate nataka domicile certificate, case certificate, diploma technical, ITI certificate as applicable of the trade in accordance with qualitative requirement. Patkum juru kawai ka photo ID ke jongpi example na poda Aadhaar, PAN card, voter ID, driving license lane kiwe pila ban pha po jung ni email kat kumbala mention hapo Directorate General Assam Rifle Recruitment Branch Laikor Shillong Miklia Nyo Khandai Lai Not Way Not we email udi ne arek brdgar@gmail.com kemud yakuni email pila ban send yaki application form ke jung pi pihak ban send how new email ya application form jung pila da pidon jung mud ban apply pihak ban send hang ne ban ngan boru yo new email hapo jong ka description box jong ka sampai bha barada pidon kinu ki jing thut pidon kam pila aru ban lai ki po jung new of helpline kontak ki ni number harum nadu jong ka por khandai beje hadu san beje tami kani pimla ban kontak ka por minute na por step tang kani ka por pila ban kontak kapren jongka office hours nani he kinu ki sngi ba ki yo ban trei kini ki number harum umani kong dei not line riu sau ar san pra san we pra bar dei pra lai riu sau ar san pra san we khandai balai dei pra nyo khandai sau we not we riu khandai lai number ba arum dei pra dei not line riu sau ar san prasan we khandai tentang kini ki jumpa tip kan ora HP menta sobha ban like ban share ban subscribe du ka channel ka jonga phila ban follow yo WhatsApp channel u jonga ka bangla debu po jonga description box bapani yo shibun ki jingman toy ka bede berki kam ki jam berki training ki balaj managasngi sobha ban share lang ru ka ni ka video shaki parlok jungpi ki badai ki badon bhayeng po jongka Assam Rifle kemut bakin la ban apply kani bakini yoro shibun ki jingman toy tentang kini ki jupetip ngan ora HP menta kuble shibun